Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ko hynmen ko para baieit, mynhynnin ngi la shahshkor ïa ka jingthoh bakhuid kaba kren shaphang ki symbai kiba la bet ha ka khyndew, bad kumno kine ki symbai ki la sdang ban khie lung bad ban seisoh. Don na pdeng jong ki kiba seisoh 100 shah, don na pdeng jong ki kiba seisoh 60 shah, bad don na pdeng jong ki kiba seisoh 30 shah. Mynta ka sngi pat de, ka Gospel katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 13, ka dkhot 24 haduh 30. Ka kren shaphang ba kumno kine ki shakri jong u Kynrad ki la sngew lyngngoh haba u Kynrad u la wan ban bet tang ïa ki symbai kiba bha ha ka lyngkha. Pynban ynda la ïa ka por ba kin sei lung, la ïohi ba don lang ruh ki kymbat. Kane ka pyni ba ha kane ka pyrthei kaba ngi shong ngi sah, ki don lang ki briew kiba bha bad kiba sniew. Bad kaba lyngngoh shuh shuh ka long ba kumno haba kine ki shakri ki la ong ïa u Kynrad ban phut noh ïa kine ki kymbat. Pynban u Kynrad u ong, ap shuwa ba kin nang san lang ryngkat bad kine kiwei pat ki jingthung kiba bha. Kane ka pyni shagnar ba U Blei Trai Kynrad u ïeit, u burom ïa ngi u khun bynriew haduh katta katta. Wat lada ngi long ki briew kiba ngi ong ba kiba sniew, hynrei u ai ïa ngi ka lad ka lynti ba ngi dei ban kylla kaba mut. U ïa ap na kawei ka por sha kawei ka por. Te ka dei ka por ha kaba ma ngi ngi dei ban khmih ïit la ka jong ka mynsiem. Hato ngi don ha ka bynta kaba kumno? Hato ngi don ha ka bynta jong ka jingim ka jong ngi kum kita ki jingthung kiba bha kiba seisoh? Ne hato don ki bynta jong ka jingim ka jong ngi kiba long kum kita ki kymbat kiba pynthut pyntroiñ ïa lade bad ïa kiwei? Ka dei ka por ha kaba ma ngi ngi dei ban bishar ïa lade nyngkong eh. Lada don kino kino ki bynta ha ka jingim ka jong ngi kiba long kum ki kymbat, kiba pynthut ïa lade bad ïa kiwei bad ba long pyrshah ïa ka aiñ Blei, ka dei ka por ha kaba ma ngi ngi dei ban kylla kaba mut. Ba ïoh lehse ha kata ka sngi kaba khadduh kum la kren ha kane ka gospel mynta ka sngi, ba uta u nongot un ot ïa ki kymbat bad ïa ki kew, bad ïa kita ki kymbat yn thang ha ka lawar ding, bad ïa ki kew yn lum ha ki thiar. Ha kane ka sngi kaba ngi kynmaw burom ïa ka Maris Hosti ha man la ka sngi Saitjaiñ, ngi duwai ba lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maris Hosti, ba ngi iwei pa iwei ngin ïoh ka bor ka jingkhlaiñ. Lada don kino kino ki bynta jong ka jingim ka jong ngi kiba pynlong ïa ka jingtroiñ ïa lade bad ïa kiwei, kiba long kum ki kymbat kiba pynthut ïa ka ïing ka sem ha ka imlang sahlang, ngi dei ban kylla ba mut shisyndon ban pynbeit ïa la ka jong ka jingim, khnang ba ngin ïoh ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ha kane ka Mass Bakhuid ngi duwai kyrpang na ka bynta i Alba Swer, Arbinus Kharlukhi, Jonathan Kharbuna, i Bakordor Makri, Bah Wanhunlang Khriam, Damonlang Khriam, Penjanai Dkhar, Maristella Khain bad ka ïing ka sem, Aquila Makri, Clarissa, i Kong Flora Rani bad ka ïing ka sem, i Kong Justa Suiam, Ïa i Maristella Jyrwa bad ka ïing ka sem. Ïa i Aquila Jyrwa bad ka ïing ka sem. Ïa i C. Pyngrope. Bad ïa baroh kiba donkam lem ki jingduwai ka jong ngi. Kyrpang eh ïa ki bym pang kiba shitom, kiba don ha ki ïing ki sem lane ha ki jaka sumar bapher bapher, ba U Blei un kyrkhu kyrdoh, un loit un law ïa ki jingpang ki jingshitom, ïa ki jingma ki jingtieng ki jingsyier baroh, ban pyndap da ka bor ka jong u bad u Mynsiem jong u, ba kin ïoh ka jingkhlaiñ ka jingkoit jingkhiah kaba kham kloi. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta ki mynsiem kiba U Blei u la khot noh sha lade. Ïa i Karbas Marboh, Trina Kharkongor, Angelus Hindro Basaiawmoit, Lesius Kharkongor, Fulgen Ryntathiang, Francis K. Baino, bad ïa baroh ki mynsiem kiba dang donkam lem ki jingduwai ka jong ngi, ba ha ka jingïeit ka jingisynei U Blei un ai noh ha ki ïa ka jingsuk bneng ka bymjukut. Ngi pynbit pynbiang ïa lade ban pdiang ïa kine ki jingkyrkhu na U Blei, da kaba sa shisien ngi pan map ïa la ki jong ki lait ki let, ki jingtlot ki jingduna briew jong ngi baroh. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat bad da ki ktien, da ki kam bad da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. To ngin ïa duwai. Ko Blei Kynrad, me la ai ha ki riewngeit jong me ïa ka jingkmen bad ka jingkyrkhu ban ïai long barabor kiba koit ba khiah ha ka met bad ka mynsiem. To ai ba da ka jingduwai bad ka jingsailam jong ka Maria Theisotti, kin ïada bad btin lynti ïa ngi ha kane ka sla pyrthei, haduh ban ïa poi sha ka jingsuk bneng jong ka jingim lawei. Kyrkhu kyrdoh A Blei Trai Kynrad ïa kine ki hynmen ki para ki khun ki kti kiba la wan ha ka duwan ka dupat jong me ryngkat kine ki jingthmu bapher bapher. Ïa kiba pang kiba shitom A Blei Trai Kynrad to ai noh ha ki ïa ka jingkoit jingkhiah kaba kham kloi. Ïa kiba koit ba khiah to da to ker to ai ba kin eh ka rngiew ka rwiang ba kin lait na ka jingpang jingshitom ka jingwit ka jingwah baroh. Bad ïa ki mynsiem kiba kordor kiba me la khot noh sha lade to ai ko Kynrad ba kin ïoh noh ïa ka jingsuk bneng ka bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi.